Ka good news jong ka jing sang samla KGP not semgi ka ai kublai ba priang ya boro kito ki pisa skor ya ka tin ka jong blai lamba kani ka channel ka phang jong ka jing slok hagni ko por ka long na ka gospel ka jong yanis kala nok khat san ka khat ka sa ka ong to yai ne hanga bat manga phi kumba ka tanat kamla bat sei so nala de hi lamda ka yai ne harding so wan kumta mapiru lamda pi ne hanga ka topik lani ka phang ka bangabu ka jing khot shaga jing ne we honest ubulong way ni gisnran ki jong try jing Jesus Christ ulong usunran ka bu jisu ide ubulong nong tha ya ka ne ka gospel hagane ka lanong ka khatsan ka dei ka jing kran ka jong jisu ba lagi jong gisnran nadu kala nong ka bakhalai hadu ka bakhat nyo kadai tangga jing kren ka jong jisu ba la ka jong kisnran ni nadu kala nong ka bakhat san iwe hadu ka bakhan reu ka balai fulai kadai ka jing kren jong ka benta ka ba ar ka jong jisu ba la ka jong kisnran kani kala ja hadin ka bo jisu ulami na ka kamra ka ba haneng da Jerusalem ba lo pteng ya ka jing yai lanti ka jong u ba la ka jong kisnran kat bagi rang dona kata galanti hadu bang kita poi hadu ka wak kidran ba ada yang tai ka jisu ula shem ya ka jikai nau ding sowan ba ula airu ya ta nuksa ba ma ulong ding sowan ba ke baki senran kilong kitnat ba du pa jong u bahab neng ulong nong sumar ya ka bri sowan uang ru ba ka tenat barok ka usai so ukla bat di kabom siso ungor mo thangno uding sawan uding sawan dai ukun jading dai udai kun jajing thong uba supar apo ri Palestine kine ki jading kilong ki baju kun rai bha no so jong lapandon kam ban bam ban snaum so kinong rap ki baju rap uding sawan kisna ki kun bat rit nur kerdan ki jakai ki bang mulum bat ki padon kamuru da ki mau ba kan ton thup lani ki kenca kan ro khnang bo de uding sawan un yo ban san ba ki thet ki jong uru lani umet ba jong un yo ban sno haki ba den ki blasan ki ngor ba ki khlat ki gitnat man laklai chisen kalai snem ki don ki tnat ki basi so ki don ki tnat ki bom si so andrei kini kinong rap ki khlat no ya ki besi so bat ki ngor no ya ki bom si so bat ki thang no kaktin yai ne ka thau ya ka ta ga jingei sa ga jingshania ka bolong tang hau trai u bolong nong prim jongi Jesus Christ bangi shania bangi yai ne tang hau u jisu ong to yai ne hanga ka dei ga jingkran ka bo jisu ukuran katba kidang yai lanti hadu bo unda shong thaj harut jong kawa kidran hajan jong wei uding sawan u jisu la shim ye ni gi kai yala kisenran nauta uding ukuran ye kani shwa ka jing sha pensitom ga jong u shwa ga jing sha yap ga jong u halor jong ga jing fna yai ne hanga ka bomut bangi dai ban shenia teli ta u ban yai sa au ban ngidai ban long kawe tang bat uhi kabaki breu kim de ban shania tang haladihi and ringin shania hau blay uban don bor baro kane kadai ga jingkan tu ga jong jisu ikisnran haswa bu lenno shaupa uda airu ye ga taga warning lani ga jing maham yaki baki kendo ye ga jing e kiria kendo ye ga jing psa pensitong ben kiria kendo ke babon ke banyele persya yaki kibe kendo ye ke babon ke jing kai ke babakla ye ga jing ye ke babon ke jing kendo ke baye kendo ro bangin phalen no ye ga kerteng ke jong trai jong Jesus Christ andro on yaki to ye ne hanga hapdeng ke jing ja ba ke jing kendo ba kum ke breu ke bangi yai hang ni ka sla ka ne ka perthei ki don ki jing ye kendo ki bangi mat ki jing pang ki jistom ki jing e a ki long yeng long sem ki don ki jing e
Kidan kicing pang, kidan kicing jar, kibang syam ni kendu hakilong yen. Hateng, kilong kicing tenju, kibang meding hadu kata-kata. Kibang isngau du jekerman, kab om darlat syu engi, uban yarap. Haga jing em gajongi, habogum kita ki wan kicing pensyoy. Ya gajing em, bat ya gajing ya gajongki. Kine ki kwa ban kate, ya kata gajing ya dai, gajongki lambat ublay. Kine ki bapendo yan no, ya gaman sem, jong gajing syakri gajongki ya ublay. Bat ya gajing ya gajongki, lane gajing syanya gajongki tangu. Ka gospel, gajong Marcos kanong balai san kat kat ka basofwe. Kani gede gawe gajing cia ka baki senran gajong Jisu, kilamat kilesem kilia kendo, apne gajing ya nanti gajong ki hagaduriao hagaling. Aga baki eryong kilawan kabajur hadu kata-kata. Bat ka babek kertep kaba kane kaling kaba sangam no kisenran kila persyang la kabor gajing la. Handre kimra kila dom kabut ka start gajong ki. Hang ni tiki sayap jelop agaduriao. Apdeng bakum kata kila pai syatru janggaling kila let ban kersiu yu Jisu. Wa Jisu la sneng yu kaduriao. Bakal kala long ka bajajai. U Jisu long api kibaren kejingeng. Kane kapan kan mau ye gajing em gajongi. Bahapdeng jogijing Iron kam pangisinya tahu. In eksamen yeladi. Hatu kane gajinget kabangi halanget. Hatu kata gajing syanya kabangi la syanya. Ngila don em kata gajing syanya teli hau Jisu. Ladang ngila syanya teli hau ngilong sisya ki tenat ki bayai sa ki bayai siso. Ke kitab jung Daniel kanong bandreu kat khat ke banyo. U Daniel menbaw dang don ha Babylon. Ubus em jaga Babylon lapan mi ya hukum. Ba om day banduwai syau no blay. Andrei tang haus em. Kino ki balik persyak lani kino. Ki ba pengkeng ya kani hukum. Kin syak bread ha krem kising. Udainal utip bagani kalau gajing tunjuk ka bakrau ya gajinget gajung. Andrei udam duwai laisen ke sisni. Ba da begila syam ya Bola pengkeng ya kata gajing maham gajong em. Kila kem bat kila bread yu. Hakrem jong kising. Bat kising kem syalapan mesau. Ya namar. Udon ya tak gajingeng. Ba ublay ubangej. Ublay ubusyanya. Ulen lebat Hapdeng kum kita kijing tenju. Hani ka perthai kabangi em. Kinon bon kijing alek kibangwan na gajing em gajongi. Kibangi sngodu ya gajing karmen na gajing em. Kabangi yasyam kibe kendu hagajing em gajongi lakalong hagajing em jongi shimet lakalong gajing em jongi hakalong long sam. Ujob umat ya gajing hagajing em gajongu. Uladu ya lagi jong kikun. Udo ya spa kapau. Udo ya gajing ko jing khia. Namar gajing pang tok jan nadu jat adu khali. Bat kumjuru ulamat ya gawe pat gajing ka bakrau tam. Kata bakat tengah gajong ka ong. Balai. Ba minak syakri ya uni ublay jame. Tu kentait noi bat tu yap no artat. Bat apdeng kini gajing tenju. Kilong ki ba meding ya gajing em gajong ujob. Ujob usyanya teli. Baru yai ne la gajong gajing tang ublay ubadon bor baro. Kikun Israel. Aba kila rong hari kanan. Kila jok tmai ki ratba jonggani kari. Kini kilong ki breu ki baklan, ki breu ki isyar kiye. Handrei ki job, namar ki bu ya kata gajing syanya. Tang ublay uba em, bat ublay uba don bor. Bat ki syanya tang mau usyong hapo jagaji em gajong ki. Bat maki, kila ban le ya ki namar ulong lem. Bat ki. Bat kumjuk ban job ya kini gajing Kadai yangi bangin syanya bangi ne tahu. Kaperthai ka bangi em. Kaperthai ka bangi yat. Kapet yangi. Kabisyar yangi. Ngelong ne em taki Kristan ki badon gajing ne. Lembo turai jangi uji sukris. Hak jiat lenti jangi ka bakan jaman sem. Ki don ki eryong ki bakan jaman sem ki basya.
Ki don ka jing thang jong ka sngi ka ba ka jamin sim ka thang ya ka jing jong hi. Ki don ka jing kriat ki ba ka jamin sim ki ba pen knyu ya ka jing ka jong hi. Andrei tu gin pai. Hau Jisu belong uding sowan ba shisha. Ba tu ai bing long ki tanan ki jong u ka bangi sei so. Bangi yai ne tang u. Walangi emang de ka parthai. Ka bron shibon sertap kita ki jing kita ki jing tenju ha ka jing ka jong hi. Ki bawan ha ka dur jong ka jing kai ki ba bakla. Ki bawan yelek persya ya ka jing kai shong tanrai jong ka jing ka jong hi. Ki wan yelek persya ya ka jing kai jong ka nongrem jong ka ten ka jong blai. Ki jing kai ki wan ban yelek persya ban pen bakla ya ka jing bot perkhat jong ka jing ka jong hi. Kini ki la ban wan ha ka jing jong ki bangai. Napo panasyabar. Kini ki kwa ban yalam bakla le na ban mislit ya daga jingai ka jongi ka bingla shania how try u belong nom pe jongi u Jesus Christ tongin shania tongin nang ya ine tang u kom ki kristan ki besisha lane kita ki nong bu ki besisha bangi sno tang u bangi ya ne tang u ka khot ye ga jing ka jongi kalong bangi ki singi ki por kat pi dang ya kat bangi dang sa ani ka pertai tongin ya ine tang u Jaka baca long ka balong in pendem tang u panin IT tang u wa ya gajing sok ino afi ya gajing sok nga ai afi om kumba ka perthei ka ai and rai nga ai manga hafi in pendem oblay hakiji doai au blay ni ai ngo e ka kateng ga jame se sisin pat jeng ni ko po ku kun ra bi e kham tam ye gajing lam be jong kat ga jame lamba ka ni ko por ba ka ni ga si ku kun ra bi snai kami alam ye gaji ka jangi wa me juri me sumaru akipor barok ko karabi ka bangi jing ka jangi gedang ya lanti ka ni slide ka ni ka perthai sibun ki jing ki tenju ki bangi ko gi me ki bangi ni amat ni shem ko karabi snai hagi jing ber ki por barok ki bele persya ya gaji dei ya gaji bat me ya rab ingi atrai ko gi bangi ni ni singi por ki babon ki ki bele persya ya gaji ka jangi kata long yang ngi bangin yai ne ta hami ko kan habis nei pagatang kho ye gajing ka jangi daga bor ka snam ka jame belong kho ye gajing ka jangi ko krabis nei haga ta ka mon ka badai kat kum ka mon ka jame ko krabis nei ya rab yang ngi hapne gajing tlon ikme lenti ka bor ba ka jelam ka jame ko kan habis nei trangi shenya bat ngi buti ta hami namba ka ni ka por joga ni si ka bangsa hagi sumar ba ki joran ka jame tangka ka tang ka jong jisu kabang induai kor padu. Amen.